Khasi Hills Autonomous District Council Shillong ni ai kublai kerpang namta jompi kilat pathai kubor pelawan shiming ni ka kubor hakabai dei bat kajing don kam jong ka HDC hadin ba ka HDC kalarai ban penlong ya ka dorbar ba ka beri nyotrap ha pulo hamadan pulo kabala shim ya karai ban penlong haka kat sau terik uno pra kawamut min shim bana nila hab ban pensa nge no na kidaw ban lakyar but nakaliang ga jungi nila shim ya karai kabakhadu minin kasni haka jingi don lang jongki nongkit kam jongki sinjuk jongki rangba kur kabri nyotrap kasinjuk jongki dorbar kur kabri nyotrap kasinjuk jongki lumpung ki sengken thei senglong keme kasinjuk jongki seng samla shnong badru kasinjuk jongki nongsen shar shnong badru kasinjuk jongka Federation of Khasi State hakaba ki clear nongsen shar ki don benta hangta ila shim ya karai menin bakane ka dorbar ba kabatip kerteng kum ka dorbar ikhtiar pai ba ngilarai ban penlong haka khat pratarik menta u kelalingkot hangthi hapo madan pulo second ground kajing thmu jong kani kajing penlong ye kani ka dorbar ba lani ka dorbar ikhtiar pai ba kalong ban pentip pai ba bat kumjuru kajing itu lani ka recognition bat kajing penkup bor ye ki dorbar shnong ki dorbar dong nang ta ki seng samla shnong ki seng kenthei lani ki seng longkeme ha ki shnong bat ru kumju ye ki seng kur ha kabri nyotrem balengi ya don ye kani kajing thmu lani kajing mut ban ye trailang ba ki sinjuk ba phero the kajing kenduk la kalong bahadin nyopu arteli kisnem balayo ya ke district council hangni hapo rilum khasi jantia jungi nisayo ya ka jing itu daka an ya ka jing don bat ka jing trekam jong ki seng samla bat ki seng kenthei seng long kumi hakishno haki dorbarsho hadin nyopu arteli kisnem balayo ya ke district council ngidang yo menta ya ke nikaan Kenikaan kebelatip kum ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Act Arhaja Arkulai. But hakanika Amendment Act ngiwanra eka amendment habaidei ba ka Principal Act jong ka Ilaka Administration jong snam khat khandai spa khandai puai. But ngiwanra eka nika amendment Arhaja Arkulai menta da ka ba penrung ya ki seng samla seng kenthei seng longkeme hapo jong kenika amendment act kawamut kaladon ka jing itu dakaan ya ka jing trekam jong kini ki kenhun seng hapo ki dorbar shnong ba pher jong ka priu nyotre den nomor kata nasu ban pinpau ba kum ka ke HDC ni dei ban itu pat ba lani ni dei ban penlong ya kata ka dorbar ba ban recognize lene ban itu ban penkup bor yaki om tang kata baro shikata kirang ba dong haba kitrei ha ki dong jong ki dorbar shnong ba pher don jing itu yaki dakaan bat menta hapo jong kanika amendment la penrung ru ya ka jing itu ya ka jing trei kam jong kirang ba dong ha ki shnong ba pher jong ka bri unyo trap Keladon ru ka hakanika section ke ba pra haka section ke ba pra khatway kabla batha ru ye ki dorbar shnong ye ki dorbar dong banlum ye ki record shnong lane ban register yaki nong shnong
hapo jongki shnong ba pher pher hangni katho it shall be mandatory for the dorbar shnong to maintain a record shnong or a register recording details of every household and residents of the village, including details and occupation of residents such as students, employees, laborers, etc., as the case may be, and these records shall also include the details of the landowners, house owners, tenants, lessees, business establishments, shops, vendors, factories, educational institution, business unit, but QA, present within the shnong or village and shall be produced for easy reference. Kani kala ka long ka bor ka ikhtiar ba ka dorbar shnong kala yo hapo jong kani ka men ak ya ka ba kinsa trikam nang ne shakmat haman kishnong. Te kani kan yarap ya ka jing pet ngor hakabade ba ka jingrung jingmi jong kibreu ki banabar hapo kishnong knang ba kishnong hapo rikhasi jungi kinlong kishnong kiba shongsuk shongsngai but banlait ni kijing kulmar lani kijing sniu kiba bun rukom kibla rong hake imlang salang hakini kisni bamenta kani deka we na kata ka ak bala itu iki sang samla sang kentai sang longkami bat kumju ru yekirang ba dong hapo ki dorbar shnong ba pher pher te ya ka dorbar ban itu ya ka jing trekam jong ki dorbar shnong kandon ru ka jing itu kerpang lani ka recognition ya ki sengkur ba pher hangi po bri nyotra te hadu menta ko mangitip lingba ki jing tho lani ki documentation lani ki research work ki jingwat benya ki jingwat tip jong ki rio shampang lalap ba dan kumbasan hajar teli kiniki kur khasi ki jongi kini ki jat ki kur khasi ki jongi de nakal yang jongi ngi sudai banadu usnam arja khakhandai la persyang shwai kataru ngakan mau haka executive committee jong iba HS shela haus nam arja khatra ilawan ra ya kawe ka jingthmu banwan ra ekwe ka bill kata ka bakitip kum ka clan administration bill arja khatra kani ka bill ka jingthmu kalong kumno ban te song lani ban penyateli yaki sengkur ba pher hakapri nyotra ndai tang ka jing te song ne jing ateli bat ru ban itu daka an yakiniki kur khasi ba pher te namar ta ka daw la wanra ekta ka bil bat khamshim la poi shakathong namar neki daw ki ba kumne kumtai ki ba mi bat de hakani kenti menta bangi suthu ba kaladon lupa kani ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Act khat khandai spa khandai punyo ngi wanra no daka amendment house nam arja kulai but hapo jong ka lineage la penrung ya ka clan administration hang ni po ka amendment te but hadin bala penrung ya ka ni ka clan administration hakani ka amendment la suthu menta bala ba nakaliang ka KHDC ni hap bandon ya u registrar hapo jong ka office ban pediang yaki application jong ki kur ba pher hapo rikhasi bakin long kita ki sengkur ki bala itu dakaan but namar kata ni lakhot ni lawer ni lakintu yaki sengkur ba pher hapo kabri nyotrap bakin one sha office jong ka KHDC ban kendo yo registrar ban register yaki sengkur ki jong ki hapo jong kanikaan but nga kenturu ya kikur ba pher ki bamshim pat lala banwan ban register ki don kam shwa ban kin hap ban lum ya ka dorbar kur hang ni kala shai ba hakani ka section ka balai jong ka principal bat ka section ka ba ar jong ka principal act kala ong ka don ru kani ka definition jong ka dorbar kur ngan puli ko makalong dorbar kur means a customary meeting of the respective Khasi kur comprising of both male and female adults belonging to the kur or clan concerned. Hari Khasi ki hap ban lum shwa da ka dorbar kur. But hapo jong kata ka dorbar kur ki hap ban jiet yi kinong kit kam jong kini ki kur ki jongki.
andala dep banjit ikinong kitkam ki hap ban tho show registrar jong ki HDC ban register ka kur jong ki ban ikinong kitkam ki jong ki namar ba day lingba kini kirang ba kur ban sayo ban iPad ye ki clan certificate lani ki kur certificate syaki khun syaki niki para ki persa jong ki kur ki jong ki te namar takadaw kalong badon kam hadu kata but nakaliang na jong iru ngi kentu ya kinu kikur let's say ki ba shitom ban poi shidusha district council ban register yalade kila ru ban ya kendu ya kinong kitkam jong kini ki sinjuk jong ki rang ba kur ka beri nyotra batru kila ban kendu ya kini ki nongkit kam jong ka sinjuk jong ka darbar kur jong ka beri nyotra kila ban kendu ngatrai ni ki sngi ken sa ai ke jing pentip na kaliang jong kiru ba kila ban pediang ya ki application na banta ban pen forward lam shani shapa office jong ka ki HDC ban le ya ka badan kam so ban kentu lingba kini kilat patai khubor bahdin bang layo ban penbek tikna bat honorable governor jong ka Meghalaya Shri CH Vijaya Shankar men hakan nyotarik ka bangi kendu janmit hayeng governor's house ya ka bangi la shim ya karai ba khat pratarik hakapor shipho shiteng on penlong ya kanika dorbar ikhtiar pai ba hamadan pulo second ground te lingba kini kilat patai khubor ni khot ni wer ni kentu ya ki khun ki hajar ki khasi ki khara baro ki para ki persa ki kur ki nongkit kam shnong ki seng samla ki seng genthei seng long kome bakin ya lumlang baro banwan syakate ka madan but hakate ka sngi la khot ru nakaliang jungi lingba ki siem bangila penpoi ke shithi bala kumno shiphongot naka dorbar shnong ki hab banwan naka we ka shnong shiphongot naka seng samla shiphongot naka seng kenthei seng long kome ki hab banwan naka we ka shnong baro kanika bri nyotra te kani di kalong ka jingkentu ka jingkhat jingwer namar kani kam dei ka kam jong ka HDC ndai ka dei ka kam jong ilang ka dei ka kam ka jong phi ba ngin yo yakum kani ka bor ka ikhtiar ka bala penkup hangi lingba jong kini ki an ki bang lapule mentat kanu kalong ka jing susarong ya ka riga jongi ba hadien nyopu arteli ki snam bangilayo district council ban shnaan dala de ngidang yo apartmenta ya kini ki an ki badan kambha namta ban penyateli ya ka jai penril ka dorbaru ngin sa pelait ru ya ka translation syaka khasi habede bat kini ki an balak tho tin nongwe deka khnang ban long ka jing mentoi ya kinong puli haki jaka po sor le ni nong kendong haki shnong le ni ki hima ni ki rat khnang bakan long ka jing mentoi yaki ngila dep ya ka translation menta but in supply pai ba hakate ka sngi ya ka translation jong ni ki ai ba ka jing thmu i ka jongi ka long ba ya ka translation naka ktin nong wei ktin phareng syaka ktin khasi ngin pentrekam ya paro khoi ki ai ki bangila yo adis council mdei datang kini ki atli ndai ya paro ki ai bat kumla kali na i we na ki reporter long ba ka jingthmu ka jongi ka long bangin pen shai pai ba halor kini ki atli ki an badon kam namangila khot kerpang ngila invite ru ya chief justice jong ka Meghalaya high court honorable high court jong ka Meghalaya ngila khot ru ya ki justice jong ka high court of Meghalaya ngila khot ru ya ki noya sat an ki ba khamrang ba ki senior advocate jong ka Meghalaya high court bakinya don bentalang hakati ka sngi nakamta kani ka jing mentoi jong pai pa kari berkowe